te mentang ko Indonesia ya pi baru ki parlok ki baju page bha ya ki video jong ka channel ba nakalenga jonga utra jonga ka channel ngala de ban delete ya ka to ka video jong ko shisha no ro balai nga pensla man delete ya ka to ka video kadon kadaw bat nga pensai haki video ki ba syakma kadaw kalong namar ba ikong shisha no ro ila report ya ka to ka video te nakadaw ba i report mga pat nga hap up sway ya ka jing percay lane ya ka action jo ka YouTube ke dai ka YouTube hadum ta ka claim sim action ya ka to ka video namar haba kala check ka claim lap ba ka pen ya ki an jo ka YouTube namar ka YouTube tu ka don ya ki an jo ka YouTube lay kilong ki ba kim dai ki basoy ana people like kulmare ki video kamu pensya sospel ndrai haba ka YouTube kala check ya ka to ka video ya ka claim lap daksne ka claim sim action ta kadaw takane ka juga apat mentang ala delete no ya ka to ka video nomor ba ngamkwa ban isa ya ka video jong kiwe nomor haba try la request ke nakane ka juga nga burom ni kata ndrai kata baru kalong ba ikong ila bam jaklut than ila le ram than i klem le da ka bajai jai la da i le da ka bajai jai la da i tag personal yang la da i message personal yang la da i request personal yang te kanam long kumto kanam poi put ban ya tiny ndrai ikong bat ikwa ban mi social media ban ya tiny te haba ikwa ban ya tiny kumto te nakaling ka jong ngaru ngahap defense la de ngahap ban ya tiny lang namar ba baro hi ngi i chala de ladang i chala de te ngila penyak nyala de ndrei baro ngi i chala de takadaw don manu ba wan ternie lani bawan shop bandat ngi habannya dang ngi haban defend nyala de takadaw kan mangaru nga haban ya simentalang bat ka debit jung ikong ndrei takaling ka jong nga persyabe tang ya ki point umdai banga kan tho pala di namar ban shu kan tho pala te ki bro kamlo ban ong ban tim daki kitin sang le kamlong ka batay bat ka ay ro kam sha ban ya tim daki kitin sang te gatip balai kong i kwa ban panmi video kuto ban takran yang hapo sosial media ngatip ba ikong ikwa subscriber takadaw isa kwa ban takran hapo sosial media lada imdai kumta te ila message personal yang ke ila si phone ru ila wat khnang nomor phone nga ndrei ikong bat de na kata taktik ke ngatip ya kata namar ikong idang read bakli i subscriber kan te masun ya konflik pat ngapat i subscriber ini gila kiu te datang kata taktik ba ikong ikwa ban penmi ya sosial media imkwa ban ya keren personal imkwa ban ya keren jar batnya te takadaw kadai kata taktik te nakali nga jong ngapat nah la delete punta ya kato ka video te ngakwa ban kentu ya kito ki parlok lanel kito ki bom dai parlok nu namar bun ki ba pensit ki ba kren kumne kumtai ki ba kan tho tin sang ki ba ben ki don ki ba yaro ki don te ngakentu ya kito ba kim dai shu ban sutu bakla kim dai shu ban spread jaki bad news ki kubor masne kim dai ban ai ki kubor ko basne ki kubor lam ler namar ba nakaleng ka jonga ngala delete